Kanere ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bukong san jong khubor menta ka step ka khandro tarik unay lar kilong. Rakhe kari India ya ka singilay lut ka banyo pupra ka jongka. Ple umuntirang ba ka jala ukon rat kisang ma ya artli ki jaka penyang lama he jongkari hanlong ba Shillong. Minjor ka Presiden jongkari ka Draupadi Murmu ya ka 103rd Gallantry Awards siya ki Armed Forces bat ki Central Armed Police Force bat pentip umintri ka Sarkar Pedeng badipet ya katnat Environment, Forest and Climate Change baka India menta ka don slightly ki Ramsar site kabalap penpoy ka jingdon ki Ramsar site hakari siya ka prapsantli ka khubor ka babanya umintri ang bado kari Narendra Modi yang ngi ulapin kiyo ya ka lama layrong jongkari bat ajing kren ru siya kipat ba jongkari haret fort hakas ngi rakhi ya kas ngi lai lu jongkari ka badai ru ka lingkho banyo pupras nem jong ka jingyo lai lu jongkari kapang pedeng jongkani ka jing rakhi ngi lai lu jongkari menta usnem kalong Viksit Bharat Aja Sapnyo ka badai ka jingthmu ban pinkiw ya kari kum ka Developed Nation House nem Aja Sapnyo ka jing sedang jong ka jing rakhi ya ka singlai lu Harat Fort New Delhi kalong da ka jing pedang snoba shwa ya umintirang badu kari Narendra Modi da ki he sarkar bat ki he sipai bat buat pat sa ka inspection jong ka Guard of Honor ha ka ba menta usnem kini ki Guard of Honor ki dei na ka Indian Navy ha uni usnem ba menta ki don hadu nrio jarmut ki nong sha khot snoba ke pang ki ba mi khmat na ki benta ba pher jongkari ki ba kenthop na lu ki khon samla ki tribal community ki nongrap ki longkmi bat ki nong yo pedang snoba ya ki skim ba pher ki belai don benta lang ha ka ni ka jing rakhi lai lu jongkari ha shwa ka ni na ka liang Narendra Modi ura lebu sentiu shwa ha umot dor jong ukpa ka jai ben riu Mahatma Gandhi haraj ghat ha shwa bun ajing kren sipat ba jongkari ha ka jing rakhi ya ka sngi lai lu banyo phupra jongkari ha ka jing rakhi ya ka sngi lai lu jongkari hajala meglya umintirang ba ka jala ukonat ke sangma ulapin kiyo ya ka lama lairong jongkari bat shimru ya ka salut ha ka jing rakhi ya ka sngi lai lu jongkari kabalalong hamadan pulo Shillong ukonat ke sangma haba ajing kren hani ka sngi ulapin pau ya ka jing sngu ya kinong ya khun lai lu jongkari kibalalen la ka jing im tang ka benta banyo ya ka jing lai lu jongkari bat kini ki kin thop ru ya kinong ya khun lai lu jongkari na kani ka jela kata utirot sing sim ukyang nong ba bat upatugan songma hari subal para not garu sisik ka jing rakhi ka lalong hamini stadium di subal para ha ka ba ka menteri katna ka kot ka khia jong ka jela ka babat lang ru ya katnat an bat IPR ka Dr. Mezel Emperin Lingdo ka lalong ka kongsan bat penkiu ru ya ka lama lairong jongkari ha ka ni ka jing rakhi la sakhi ya ka jing ya pare da ki arko tuli ki kin hon ki ba kan thup ya ka MLP battalion ki NCC kan thei ba shinrang jong ka Mendi Pathar College ki Khanna School bat ki Baras jong ka St. Thomas Higher Secondary School Mendi Pathar lembat ki wei ha ka ju por ka jing rakhi ya ka singilai lu jongkari ka lalong ru ha Akashwani Shillong ha ka ba u deputy director bat ukhli du jong ka Akashwani Shillong uba ding do ulapin kiu ya ka lama lairong jongkari ha ka ni ka singilai don lang ru ki officer bat ki staff jong ka Akashwani Shillong lemru bat ki hep ki barit bat ki khon samla ki belariam hakiriam tenrai ban ipin ipu iping shu ya ka ni ka jing rakhi jong ka singilai lu jongkari kalalong ru hadurashan kendra Shillong hameglia BSF quarter ha Shillong lemru bat ki wei de ki jaka jong ka nong ba Shillong bat ki wei ki district jong ka jela ka jela nagalan kalai snok tilang bat kari ban rakhi ya ka singilai lu ka banyo phupra jongkari kani ka jing rakhi ka balalong hanong ba Kohima layalam do umintirang ba ka jela unefu rio ulapin kiyo ya ka lama lairong jongkari ban shimru ya ka salut unai firu haba ajing kan hakni ka sngi ulayat ho balimba ka jingtre shitom jong sarkar ka jong u kalala banne ya bun teli ki kam ki bayade bat ka jingpun ki bat wan ra ru ya ka jing song suk song san ha ka ni ka jela ha ka jing rakhe ya ka sing lai lu ha jela Manipur ka jing rakhe ka lalong ka ba shongkun bat shongkhya ha ka ba umintirang ba ka ni ka jela UN Biran Singh ulapin ki ya ka lama lairong jong ka bat shimru ya ka salut ha ka program rakhe sing lai lu ka lalong hamadan jong ka Manipur rifle Hajala Mizoram ka jing rakhi ya ka singilai lu jongkari ka lalong ka basyongkun bat songkhya ha ka ba umintirang ba ka jela ulaldu hama ula haba ajing kran ni ka sngi ulaong ba ka sarkar jela ka jong u kan trei hok ya ki kam bat wan ra ru ya ka jing khot jing soba ha ki kam ki ba ki trei bat ka balong ka jing mentoy ba ka jing yo nong yo upai ba ka ni ka jelam ka jing rakhi ka singilai lu jongkari ka lalong ka basyongkun hajala Assam Arunachal Pradesh Sikkim bat ki wei de ki jela bat Union Territory jongkari kani ka ka Akashwani Shillong ka bolam shi phi ya ka khubor
Umentri rang ba kajala ukonrat kesang ma hinin kesngi ulaple ya atli ki high mass national flag ne ki jaka penyang lama he jongkari ha all assembly Shillong. Kini ki atli ki lama he jongkari la penyang ha phalau jong assembly secretariat ha khandailan. Kawai kalama ka badon halu shispa phut ka jingjurong la penyang ha ka jaka ka baphai sha khandailat police bazar bat kawai pat kalama ka badon sanphu ar pon sanphun la penyang ha ka jaka ka baphai sha ka hotel Vivanta. Ka jingbo na jing penyang ya kini ki lama he jongkari kalong ban pinit na chu ya kanong ba Shillong khamtam le kanong ba Shillong ka balong kawai na ki jaka ba pau ba bat kampat judon ni penyang ya kini ki lama he jongkari kuma penyang ki wei kinong ba jongkari ka jing thmu ban penyang ya kini ki lama he jongkari kalong ban pin i ya ka jing salong ya la ka jong ka lama jongkari bat kumju du ban pinit na chu ya kanong ba Shillong. Ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu shisni shwa ban rakhe ya ka snila ilu Jongkari ka la minjur ya ka 103rd Gallantry Award sya ki Armed Forces bat ki Central Armed Police Force. Kini ki Gallantry Award ki kentup ya Sautali ki Kirti Chakras, Kapratali ki Shaura Chakras bat kawai ka bar jong ka Sena Medal Gallantry. Napareng kini ki Gallantry Award nrup Polaitali ki dei ki Sena Medals, Khatwaitali ki Nau Sena Medal, ban Rutali ki Vayu Sena Medal. Shosho kani ka Presiden Jongkari kala menjuru ya live khunaitali ki Khusnam Kerpang ki ban Aisha ki Sau ki Bujuerap ya ki Sipai Jongkari. Ka Draupadi Murmu kala penjuru ya markawai ka Tak Rakshak Medal na kabenta ki Distinguished Services bat Gallantry, bat atli ki Tak Rakshak Medal na kabenta ki Meritorious Service sya Sipai jong ka Indian Coastal Guard. Shosho kani Presiden Jongkari kala menjuru ya ka President's Police Medal na kabenta ki Distinguished Services bat ka Police Medal na kabenta ki Meritorious Service. Umentri Kesolkar Pedeng beripet ya katnat Environment Forest bat Climate Change uba penraya of ulayat hu baka India menta ke don slightly ki Ramsar site kabalapan po ya kejingdon ki Ramsar site syaka prap santeli. Kini ki lightly ki Ramsar site ki belasyakan tup temai ki long ka Nanjarayan Bird Sanctuary bat ka Khazu Valley Bird Sanctuary jong ke jela Tamil Nadu bat ka Tawa Reservoir jong ke jela Madhya Pradesh. Haba pentip ya kani lembaga rensan social media ubu penraya of ulayat ong baka ni kajing sya akan tup salah kini lightly ha ka Ramsar site kalong kajing job ka bakraw jong kari hadin ba umentri rang badu jong kari u Narendra Modi ulapan pau ya kajing don kam ban penek pensa ya ka mai mariang nagaliang u Narendra Modi ulapan pau ba kani kajing job ka bakraw jong kari bat ulaban rap lu ba ka thong ba khmat e jong ka sarkar ka jong u kalong ban wanra ya ka sustainable development bat kumjuru banya im lang kawai bat ka mai mariang. Ka Sarkar jela shen kan sepen scam ya ka financial bit ban wanra ya ka Embraer aircraft ka bapentrai kam ya ki direct flight na Shillong sa Delhi hadu reus ni ha ka CTO nakaliang umintirang ba ka jela ukunat kesang ma ha ka jingalang jong ka tourism conclave ulay atu ba kani ka kam kan sa sedang no shen balula pentip babaro kita ndala adap penbianglun la ban kudo namar ban namar ka Umroy Airport kamla ban pediang ya ki plane ki bahe kumta nakaliang ka Sarkar jela ka hak ban pet da ki jet flights ki barid la ban kulong ru ba ka Embraer aircraft kali ka aircraft ka bakit nyopo arngot ki passenger bat ka simpor ru tang arkanta siteng na Shillong sa Delhi bat ka poy kadjo ka por kum ka A320 plane ka banagati sa Delhi. Ha Asam ki bor pahara nin kasni ki lapelong ya ka jingkhanra ka bajur bha habun ki jaka hadin baka kenhun le no alpha kalakam baka labu bom ha ki up south li ki jaka ha kane ka jelam hadu bapemi ya kane ka khubor kampat chen ladon kanu ka jingja bithai bom ha kane ka jelam nagaliang u DGP ka jela Asam u GP Singh ulay thu bahadu menta kidang lap tang ya katukat ni ki tiar subah ki katukat ni ki jaka kenthop hanong ba gati une u he pulit ula pentip baya kini kitiar bala lapha banle ya ka forensic test la ban kudo ba ka kenhul le no alpha ka lapha khubor shakilat thai khubor ba ka labu bom habun ki jaka jong kani ka jela hadin kani ki pulit ki lapelong ka jing khanra ka bajur habun ki jaka ha kani ka jela nagaliang umintirang ba kani ka jela u Himanta Biswa Sarma ula kentu ya kani ka kenhul le no ba ka numpen thut ni wanra kinu ki jingdu nong ya ka jela balada ki kwa banyakren ni penbet ya kinu ki benta ki ban wan syakmat banyak ran markhmat bat ke Sarkar jelam katto ka khubar kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin tiat pon saya so bat ka Delhi station na ka benta ki khubar haktin Hindi bat bot pat saya khubar hakaktin pareng kani kadai ka Akashwani Shillong.